Kasingi basis pak handai pau ha kerteng pa kun mensi makut amen. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mensi makut jongmi. Ka gospel ka kum Yohanes. Ka gospel ka kum Yohanes lonong baningkong dukat bakat khandai terter hadok kebasan pawai. Kani kalong kasaki jong Yohanes sabakirang ba ju na Jerusalem kilapha e kilingdo bat kilebi ban keliya u. Pidai u ai. Yohanes ula jebab prak klem dari ula ong ngam dai u Mesaya. Te pidai u ai kila keli pidai u Elijah em ngam dai Yohanes ula pai kitien. Te pidai no yatu lupa kila keli em ula jebab. Hai thu yangi pidai u ai kila ong. Ngidai ban let ra jubab sya kitu kibala pha yangi. Piong ayu sepang yala dia. Yohanes ula jubab kembau Isaya ula Yohanes ula jubab. Kembau Isaya ula itu lupa ngalong ke sur jong uta beperta hari kenja. Depan bait ye kelenti jong utrai. Ya kita kena lam ketien dalam hak da kifarisi. Kila keliau Yohanes. Lara pimdai Mesaya lamne Elijah lamne unong itu lupa. Tibalai pipen baptis. Yohanes ula pai ketien. Ngapen baptis dah ka hapreng jong pi dan uwei uba pim itu. Uni uwan hadian jonga, henry ngam chom hok wat ban lot ikijuti jong u. Kani baru kerajaan Betania, hami ingi ke bawah Jordan, ha ke bawah Yohanes upen baptis. Kemulah syah Yohanes layu i bau Jisu uwan syau bau laong. Hakmi ukuan lang brot jong ublay, bakit no ya kapap kasang jong kepertai. Dia uni bangalaya tu menbanga ong. Uni wei ubri wan nadian jonga, henry ulong kam krau ban yanga. Namar ulala adon syua baan kha yanga. Ngam sem itu ya u. Henry ngalawan ban baptis da ka kenang ban pen itu ya u ha Israel. Bat kani kalong kasaki ba Yohanes la ai. Malayu iya mensim ba uhiar na beneng kum kaparu ba usa halor jong u. La kataru ngampat itu ya u. Henry ublay wala pha yanga ban pen baptis da ka ula ong hanga. Pinyo iya mensim ba uhiar ba usa halor wei ubriu. Dei uta ban pen baptis da mensim ba kuan. Ngalayo iya kata la ong Yohanes bat ngayang saki ba mau ulong ukun ublay. Hakasingi ke babut Yohanes uladon biang hang taring ka ba arngut kisenran jong u. Habau la yu i wa Jisu ya najan. Hakmi ukun lang brot jong ublay ula ong. Kita ki arngut kisenran kila yo sngo ba ong kumni ba kila but ya Jisu. Jisu la kertiang ula yu i ki ba ula keli. Ya no piawat kila jubab hang no pisong ko rabi. Rabi ke mamut kunong hikai. Ali pet ula pai kitien. Kumta kila lej ba kila yu i hang no usong ba kila sa ringkat ba u baro sisingi. Kalalong kumba saw ba je janmit. Wei na kita ki arngut ki bala yo sngow ya Yohanes baru bala lej ringkat ba u Jisu ulalong u Andreas upara jong u Simon Petrus. Markumta Andreas lawat Yohanan jong u Simon ba la yathu hu. Ngila syam ya Mesaya kani ka kitien kamut u Chris. Te ula yalam ya Simon cha Jisu la pechan ya u. Bar ula ong pidai u Simon ukun Yohanes an sakerteng ke pas ya pi kabamut u mausiang. Kumla syai u Jisu ula rai ban lech Galilea. Ula lap ya u Philip ula ong ha u. Ale bat nga. U Philip ula long na Bethsaida ka shnong u Andreas bat u Petrus. U Philip ula lech ya kendo ya u Nathaniel ba ula ong ha u. Ngila syam ya uta uba Moses ula tho. Ha ke kitab jong ka ain bat ya uba kinong ya tu lupa kila tho. Ulong u Jisu kun jong Joseph uba na Nazaret. La ban mi e ke babhana Nazaret la keli u Nathaniel. Ale wan pej la jubab u Philip. Habau Jisu roi iya u Nathaniel ba wan sya u ula ong sapang jong u. Hakmi u Israel basisya ha uba omdan jing arsap. U Nathaniel ula keli u. Kumno pi itu yanga u Jisu la jubab. Ngalayo iya pi haba pi dan hapo uding dembur syua ba u Philip unwan khot ya pi. Kunong hikai la jubab Nathaniel. Pilong ukun ublay, pilong usiem ka Israel. U Jisu la ong. Hatu pingat tang namar banga ong bangalayo iya pi ha hapo uding dembur. Pinsayo i ki bakham krau bani kini. Baru la ong ha u. Baru la ong haki. Ngada keren sisya. Pinsayo iya ka beneng ka papli. Bari ki angal jung ublay bakia kiyo bakia hiar halor ukun ubriu.
ka gospel jong try ka jingero eme ku Chris menjah kalau nong baningkong ka hadin bangila dapat ya kalam perang hak bala batai sepang ka ketien ka balawan longdo na tar sepang usaki uba yang saki nak benta jong Jisu ba yang saki nak benta ka jingsyai Yohanes yang penbaptis menta ka beteng biang da ka swaban beteng ya ka mission la ne ka ministry jong Jisu la beteng shwa sepang ka saki jong Yohanes yang penbaptis haba ki Farisi ki lapha ikilingdo bakilebi sha u Yohanes ban keli pidai u Yohanes punun kam ya ka kitab Isaya ban ong ngade ka sur jong kuta ba perta hari kenja tepun kre ya kilenti ki jong utrai tepun kre ya kilenti ki jong utrai kawai ka bangi yo is phang ka jinglong jong ki Farisi bat ki start an kilingdo khamtam hakitu ki por kidi ki batip ya ka tien jong blai ki batip hai ka jing tho ba khut tang ba na preng jong ki bun kim tre ban ngai khanang ki pen do nur khanang na kata ka daw ba bun sien maki ki klan bun sien maki ki klan de na mar ba maki ki pen do nur larangi pulia ki senap haki gospel kum ka gospel jong Matius kalau nang ba arfu ar ba ter ngin sayo ya ka jing kli ka ba Jisu kli ki tamba maki ki pen do nur khanang ban ngai ban pediang khamtam ka jingkeli sepang Yohanes nang penbaptis haba Jisu kli ya thu enga na ai kawan ka baptisma jong Yohanes na ki ong ladangi ong na oblei kin song blei phim ngai ladangi ong na ki bri ki pai ba kin sa penrem mengi ka bamut kitip ya ka jing shisha tang ba kim tre ban priang na ta daw kani ka rukam jubab jong Yohanes kamlong ka ai ka ba phla na ka benta jong ki namar ba maki kitip ya ka jing shisha tang ba kim tre ban priang kai ka ba usaki Yohanes ai ningkong kasaki uang beningkong kadai ba uni ban sawan hadin Yohanes ulong kham kraw hadu kata ba Yohanes umlong babet ulada ulong ba kraw kata ba kibri ba rokhai kiwan ban yo baptisma na henrei ma pada umlong babet wat ban lot nyo ya kisa lene ban ra ya ki juti jong uni mesaya ban sawan hadin jong Yohanes kidi khot ba arp khandai biang ka sedang kumla syai ka ngin sai ibara bori kini kijing tho kumla syai lene ha kasingi ka babut bar kumta ter ha kini kelendong baningkong bar ka ba ar kumla syai ku khat ba ar khundai ka ik ba sakhi ba Yohanes hadin ba yo Jisu ba wan shu na kumta ka baptisma ka ik ba mu ang hakmi ukun lang brot jong blai ba kitno ya ka pap ka sang jong ka perthei na ta ong de yo ni bang la ya thu men bang ong ba ubei ubri wan hadin jonga ulong kham kra ban nga na ma ulala adon shwa jonga kai ka kerteng ka ba Yohanes ai phang Jisu ka ba Yohanes sang penbaptis ai phang Jisu ka dei kani ukun lang brot jong blai bakin no ai pop ka perthai ha ka jutang barim khamtam ka jingknya de kimrat ban kit no ai pop jingi kani ka kentin jong Yohanes ka thau ba ka lumlang ai jingknya lang brot baro khaj namar balai ka jingknya de kilang brot na kimrat kamla setia ban beng no ai pop kamba ong ka shi ke Hebrew lu nang ba shpau khat basaw na kata kadaw kini bar khoi ki kidaw ba ki thawlenti sha Jisu tangba hakani ka jing ong jong Yohanes artli ki lightly ki balong kongsan ka baning kong re haka kitab Leviticus nang bakhat riyo hakata ka singi the day of atonement lana kata ka singi riti jing penyasup haka bala penyap ya ulang berat uwei penyap uwei lapha syari kenja ban kit no ai ka pop jong pai ba ka ba arch pang ukun lang brot paskha da uba ka snam jung lingba ka snam jung ki pai ba Israel ki layo ai ka jinglai lo ni ba ro khoi tung ilong ki marau jung ka pop kumba ong ka gospel Yohanes pra lai psau bat ngin sayo ka jinglai lo da ka snam jung Jesus Christ ka balai kita ki jingkinya ki bangi sngo kitab jingkhen lenang ba ro pra the tamit sacrifice wa I mean step away but jan made away but kini artli ki jingkinya la ong ba barobor ko ki longkum ka way ki jingkinya ba man la ka singi na ka benta ban penbiang ka pop jing pai ba man la ka singi ban penbiang la ka benta ka pop jing pai ba man la ka singi bat ki wei ki jing kinya ba ro khot jong jutang barem lapan ulong ha Jisu na kata da Jisu marwai ude ukun lang brot uba kitno shisha uba weng shisha ya ki pop ki sang jong ka perthei nang tare hangning yo i ka sakhi ka ba Yohanes nang penbaptis su ais phang Jisu ong ngalayo i o mun sim ba uhiar na bneng kum ka poru ba usa halor jong la ka taru ngampat itu yo tang ba u blei ba de bala pha engan penbaptis ula ong inga pinsa yo i o mun sim ba uhiar halor uta ubre ba uni mun sim ba khu hiar ka dur jong ka paru de uta o man sim penbaptis ya pi da o mun sim ba khu ka ai ka mission jong Jisu Yohanes nang penbaptis upen i hangi i wei pe wei
ba kabor jong mensim bakut la ne kajing baptis kajing pen slek kajing pen dap ingi iwe pewe da mensim bakut dei tang ha ka kerteng jong Jisu na ta kada ka jutang barim la ki kraw kat no baro khai ki prophet kinong ya thulupa jong jutang barim handai kam kraw si bun we kristan ubarit we klum balayo baptisma ha ka jutang batmai balai ha ka jutang barim ya mensim bakut klampat shu ai lut baro Kelam ailut habaro handai hak jutang batmai na do itu kelung bayo baptisma badang red ba bampat nang mai la yo pediang ye kajing ai jong mensim bakut yo pediang ye kajing ai jong mensim bakut hak jutang barem yo mensim bakut la ajiet tang kat tu kat ni kibriu nak bentak kapon nak bentak ka kam ka ba ublei pen khamti haki handai ngi hak jutang batmai pada mangi baro khoi mensim uyai sa baro bor bat ngi tama teng badangi kelat e kan e kajing sisha ni kelat e kan jing syang ni imtik kumba mensia makut don hangi kumba ong ka siti jong Paulus syaki Thessalonika kal siti banikong san khat khandai ni set up ni kelat no ni khanglat e ka jing tre mensia makut ha ka jing jingi kani ka jing ai ba mangi yo pediang lingba ka jing ngai hau Jisu ni yo pediang e ka jing pensle mensia makut bat mangi ni kelalong ki ki kun jong ublei yo anis ong ngayeng sakhi ba menta ba uniu ba yo pediang yo mensim aku long kun jong ublei ba yang ngi wei pe wei ru lengba ka jinget jungi hau Jisu sawatan lengba ka jinget jungi hau Jisu ngi ru yo pediang yo mensim aku ba yang sakhi ki mensim jungi ba ngi long sisha ki kun jong ublei sasha skor biang ka tu ka benta jong kala lamprang prolog kalau nong banikong ngi bang la batai sepang ka jinglong kun blei nang tada kasingi ke babut kai ke bajia ong Yohanes uladan yang ang kisenran haba uji yu ie uji su dukat balai penriu ong yang saisien hakmi ukul lang brot jong ublei bakit no hakmi ukul lang brot jong ublei bar kini kisenran jong Yohanes haba ki ngau spangkan ni kisdang ban buat ya uji su bar haba maki ki buat ya uji su we karna preng jengki de Andreas bar haba ki la buat ya uji su la phai sidin ba ong ki yano piawat hang no be song ko nong hikai ko rabi bau Jisu laong ale pet ko nan ko para ba it ba mangiru ngindup la ban klan ka jinget la ne ban itu ban medio amat sisai kani ka jingjet jong Jisu yangi kani ka jing ai ba kerpang bangyo pediang yo mensim ba ko ya kani ka jinget ka bakrau bau Jisu ai ngi wei pe wei ni don kam ban buat ya kani ka jing ong jong Jisu ale pet ni don kam ban let show Jisu ban pet yin pet yu ha ge jing le niam yin pet yu ha ge jing duai yin pet yu ha ki sakramen kam tam yin pet yu ha ka ktien jong ublei ladangi pule ka bible malaka singi kat tang nang itu ya Jisu kat tang nang sempang kat tang nang la ban ie yu namar ngin sayo i ka jinglong ka basisha jong u ale pet kani jing khot yang ap le pi malaka singi bakara karukom ka besta mangila ban pet man la ka singi kadai bedak bangi pule ya kani ka bible ya kani ka ktien jong blai malaka singi khamtam e ki gospel ngin sayo i ya Jisu ngi dei ban shem ya Jisu ngidon kam kani ka jinya kendo ya Jisu ngidon kam e kani ka jinya kendo bat Jisu ngin sayo i hang ni om dei tang kini arngut kisenran handai u Petrus un sayo kendo ya Jisu nang tada u Nathaniel un sayo kendo ya Jisu u Philip un sayo kendo ya Jisu bat manu bay kendo ya Jisu am ka jing em jigi ka kela ka jing em jongap jong pi hatu kela ni em lada kampat kela li sing ngidang tip syapang u Jisu namar balai ladon bayalap ladon bahikai ki padar ki pastor ni kinong yalap bat kumta terter ladon bapen i yangi syapang u Jisu handai hatu manganga tip ne em ya Jisu ngaya kendo ne em ya Jisu ka jing kendo ya Jisu kan pen kela bak lebak ya ka jing em jingi lada kalapan kelai kini ki arngut ban eno yo ni Yohanes baptis ba krau kata ba ki beri ba rokhot ki buram ban buat yo ni Jisu lada ki ai bor yo ni Petrus ba de nongtong dak kha menta ban buat yo Jisu kan ai bor ngi ban em ka jing em thamai tang bang ngidon kam ban pet ngidon kam ban let yo Jisu bat ban pet karukom ka babestam hot ngimla ban yan jor ba ki sakramen karukom ka babestam ka ba mangingila man la kasngi da ka bangi pule ka ktien jong blai ladang itu bhai au Jisu ka ktien jong blai ngin sala ro ban itu bhai au Jisu bau ai ti ala de khamtam e ha ki sakramen khamtam e ka sakramen bukhutam ka duan ka jingong
Ni saya yo sengo ko to jing ong. Ada ngam bakla de Jerome baku iba ong. Ignorance of scripture is ignorance of Christ. Lada ka jing im jengi ngimpat itu ya Jisu kan e ka jing tho jong ka tien jong blai ngimpat itu shisha ya Jisu. Sedang se ko hanan kepara ba e. Tu ngin sedang. Ngin pet bat ngin lek. Ban wat yo ni Jisu ban kendu yo Jisu. Hadin kan e ka e ka bajia kini kisendrahan wena pedeng jiki de Andreas ulala yalam yo u Simon bat u Simon haba u Jisu yo i uang pi an sapen kerteng ke pas ya pi an sapen kerteng ke pas ya pi ke pas ka bamut u mau siang an sapen kerteng u mau siang ya pi nang tada hadin kan ni u Jisu ya kendu saya Philip baru khot ya Philip ba hadin kan ni u Philip pada ulai khot ya Nathaniel ban kendu ya Jisu hakajinya keren jong Jisu ba Nathaniel hajinya keren jong Jisu ba Nathaniel ka ningkong Nathaniel udan kani kerkom perkat hatu la ban mi ai ka babha na Nazareth uang ya Philip bar Philip ka babes du uang ali wan ban pej hi ali wan ya kendu hi sarai hi mapi hatu udai shisha na sarai hi mapi hatu udai shisha na bun sien teng ki kentien jing start jungi kimla ban kata ai kibriu handai ka bakong sandu ka dai la da manging ya kendu yo Jisu ban su ong ki weiru ali supet se su kendu hi mapi kata kan pen scam bahai ka jinget jungi ka ba pen scam bahai ka jinget jungi wei pe wei ka dai ka jingsham jungi dalade conviction ka jingsham jungi dalade kan ni kan pen scam ya ka jinget junga ba jungpi ladang ngimpat syam ni don kam ban panau blai ong Jisu ngakwa ya kendu ya pi ti jeliu ya ka tien jung blai ong ngakwa ban yu ya pi Jisu hakini ki jing tho ba khot hang ni ka ba Jisu ong ya Nathaniel ka ba ong bos ngut nat adu kata hakmi u Israel ba shisha ha ba omdan jing arsap hakmi u Israel ba shisha ha ba omdan jing arsap u Israel di mana diningkong u Jacob u patemen jung ukun jung Isak udai u Israel u blai pen kelai ka keteng jung u syaka keteng u Israel hakal nang balai puar jung kitab Genesis handai uni u Jacob udai u briu ba set syukur di lau henmen bandup yo ya kata ka birthright dan ya kata ka jingker khu jong ka jinglong khun prang sngi lingba u Isak bat kumta terter nang tare ha ka jing kundu bat iban ru bat ulaban ru ha ka kumta hi bat menta pada menta u Jisu ong ya u Nathaniel hakmi u Israel ha ba omdan jing arsap u Israel ba shisha ha ba omdan jing arsap u Jisu yo i ya ka do nuot ba khu jong u Nathaniel ya ka jinglong ba shida jung u haba u ong chapang ka Nazareth u kami shisha no do ka do nuot jung u bat kan ni ka jing ong jong u Jisu kalong kontras bat ka ka jinglong jong u pa temen jong ki u Israel bat kan ni ka di ka jing ong ka ba ngi iwe pe iwe ngin haban keli ala dia lada u Jisu lada la shai ngin yang ka kmat ka khat jong Jisu u Jisu un ong ka pang jongi u bakrau ko jinget u badap da ka jingie u balai bhasibun kumta teter kita gila ban biang handai ka kentien ka bakyang tam la ngila ban yo so gari ka ni kan hakmi u blasio saba omdon jing arsap la ne yam ban ong hakmi ya piru ha uba omdon jing arsap ka bamut ka jing kren ka jing baman la ka singi kalong sisha ka kumka klan jing arsap hatu ngilong sisha ngadang jingai bak lebak na ni ka kentien jong blai ya la jong ngo bang ngadang jingai bak lebak ka jing kren ka jing hikai tien bat ka rukom kadang jingai bak lebak angnut ba Jisu un ong yang hai gini kentien hakmi blasius ha ba omdon jing arsap dang hap ya kun ngangit scam yang ngi iwei pe iwei ro mudur se kon men ka para ba namar teng ngile ki kamba baharu ka jing tmu jingi kala ban kenriang ka jing sngo jingi kala ban kenriang hakmi ubreo uba omdon jing arsap namar balai u Jisu yo ilut te ka jing tmu jong ka do no jingi ngila ban le ba ka jing tmu kala ban sliu ngila ban le ba ka jing tmu kala ban kenriang adin kani ka ai ga ba u Jisu batai spang jengki da ka ba ong ru kani ka jing ong jong Jisu khat basan pho ba ong la yo ia phi halo hapo ding dember ka ba wan ra ka jinget jong uni u Nathaniel ka don ru ka jing thu lupa ka kitab u Zekaria kal nang balai ka ba kren sapang hakapor jong Mesaya kibriu kin sakhot sumpha iwe pat para marjan
kinsa syong halau jong utrai udiang dambur kita kidi kijing thu lupa ka kitab Zakaria nang ta dukhat basan phoi basung tenat ngada kren shisha pinsui ka beneng ka bapli ki angal jong blai ki kiu yar halor khu no brio larangi kan mau kitab Genesis nong ba phupra ha ka bede ba kani ka jing pho snil jong Jacob lane u Israel ka jing pho snil jong u ong yo ka jing kieng ka ba ka tudu ka dai na hadu khandau hadu beneng ki angal jong blai ki kiu yar menta ka kapdeng jong kapneng hakando dei utara jing Jesus Christ amdai shu khatu ka jingkieng dei utara jing Jesus Christ nang tara u Jacob ong kani kadi ka yeng jong ublai ka yeng jong ublai ba sisha hapdeng jong ublai ka yeng jong ublai hapdeng jongi kibreu hakani ka selapar thai dei Jesus Christ hi ha kalongdo long snam nim sayu isu ya kani ka yeng jong ublai dei ka met dei Jesus Christ hi ha kalongdo long snam hapdeng jongi hakani ka selapar thai kadai ka yeng ka temple jong ublai nin sayu isu ha kalonong ka baar enero ya Jesus Christ junam la junam amen Babneng to ai ba kicing ka mela ai ngi ha ukun jome Jesus Christ men chungi ba kading zo kicing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kicing ka men ba kar khu na menta kicing wan ka hima jome to ai ba kicing e jome kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba yajing tha baro ah kicing kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kicing e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong ni cha satla ka pertai chami ublai jong ni ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudu kutam Jisu terus ini kemarin rap jengi Kristen tu doa ina kumta jengi